Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Artali Ïing henen kamiet kila Ingkhong hayo Rangblang pambriu hadian bakading kabalaklang baha kalabam duo ikini artali Ïing. Tatkom kita long kubur balayo lom la yathu bakani ka jingja kala ja henen kamiet hakapor kumbah nyo baji hakapor baka boarding lat kadang lip. Kini Ïing bala Ingkhong kidei jong ka kong kiti thongni bat ka khun olenda thongni. Hagani ka jingja saungut kibri kila Mynsaw malumala bat kini kiba Mynsaw kilong ka kong sandra thongni Islanda thongni, Olinda thongni, haringkat iwe ikalong. Yakada ko jingplu jong kini Ïing haduk manta shem lala bantip bala subaru badai na ka jingpatay jong ka fridge kabapalong ni kini gibriyo ban Mynsaw.